U Myntri Rangbah Conrad K Sangma ha ka 3 tarik Risaw u la plie paidbah ban pyntreikam noh ïa ka Rerapara Electric Substation ba la bei pisa da ka Asian Development Bank ha ka jinglut kaba kot 6.19 klur tyngka. Ha kane ka sngi plie la don lang u Myntri Bording Abu Taher Mondal, u Subir Marak MLA bad u Sanjay A Sangma MLA na Ri Lum Garo. La khmih lynti da ka jingtreikam jong kane ka substation, ki shnong ha ki thaiñ South Garo Hills kin ïoh ïa ka ding elektrik ba thikna nangne shakhmat. Baroh shi katta, ki shnong ha kine ki thaiñ ki mad ïa ka jinglip khah khah ka ding elektrik. Ki shnong ki ban ïoh jingmyntoi na kane ka substation ba thymmai ki long ka Damalgre, Melim, Dengnakpara, Okapara, Grengandi, Rongbakgre bad bun tylli ki shnong ba marjan. One, two, three. On kat tengah tau. Inside. Sebab. Very good. Now you will see all, very more we can get, huh? Ma sina nanga, anga namen khusi ong·a, aro India sorkarikoba ia nambegipa scheme-ko da·alotna, aro ia area-ni manderangna on·anina, anga India sorkarikoba, anga ia cholkra ia anga mitela khusi ong·a. Ia chini Rerapara block ba Rerapara substation baksa, da·sio, chini chief engineer na Simang na Thala Tingatsem, bang·a da·o ia substation-rangko chinga kamrangko matchotchok, bang·gija sal somairangni gisepon, chinga Purakasia substation-koba chinga oprake on·gen. Aro iaban, ia area-ni manderangba, chokmotan Gambegre zone-ni aro Salmanpara zone-ni manderang, ia substation-ni ba Purakasia substation-ni benefit-ko man·gen. Ianoba, ia substation-ko rikachi, Rangsakona area aro Gambegre area-ni manderang iano benefit-ko man·enga. Da·sio anga kata, Jebalgre feeder-o, Songgisni, Damalgre feeder-o, Songbunga, Grengandi feeder-o Songsni, aro Melim feeder-o, Songkholatshidok ong·a. Uni man iano krakatan total 64 villages-rangko da·alo cover ka·enga. Aro ia chi da·sio anga kata Mongsong bate, na·simangni voltage-rang, da·ode krakata, na·simang namgipa voltage-rangko man·gen, aro namgipa voltage-rangko man·achi, na·simang dingtang dingtang na·simangni electronic bosturangkoba da·ode, jirangko skango jakana man·jachim, iarangko da·jong mynkangchi, da·ode jakana man·gnok, aro Mongsong bate, je line na·simangni, krakatan, pyrkhani somoio, wachini somoio, je disturbance-rangko na·simang man·rongachim, iarangkoba krakatan chinga khumiatna man·gnok. 100% te haitha ong·janaba donga, iakoba nga na·simangna da·alo parakna ska, rakana ska, 100% te ong·ja maina network-rang namen dala. An·chingni line-rang Turaoni Nongalona, Nongaloni Mawlaiona, Agiaoni, an·chingni Guwahati, Assam, aro dingtang dingtang biaprangoni bang·a line-rang sokpainga. Uni kaman, basakoba te disturbance-rang ong·ani chance-ba dongaia. Indiba, skang kata ong·jawaha. Namen kumi gnok. Ake ko angna ode, 80, 90% nia kana man·gen, na·simangni line-rang mynkangchi disturbance-rang dongjawaha, ane ia somaini pako anga kana khusi ong·a. Aro chinga ka sen sen,